Ka seng samla umroi pelun ka bujirap at keneri laki ti jingrap hak em lang salang hak babun ki benta klalong sisa ka jingku ka bakrau hak sinong umroi pelun hi bro ka wei khamtam se ki long yeng long sam ki boduk bakrudu ki basem jinge ka seng samla sinong umroi pelun hak ni kanti kla sim yak sinjam ka bakrau ha ka bakala lek bana jingrap ya ka wei ka long yeng ka boduk bakrudu jong ka wei ka riwan thai ka bana ka sinong umroi madan ri bhoi desik ka tei ka long yeng ka yo ya ka jingrap da ka yeng ka bapaka haka arwar dari kulalon kon katai ka seng samla kala yo ban play bat IT no ya katai ka yeng sha katai ka long me bat harangkat kitiar kitar ki bak seng samla kala dap ban penbiang lupa kum ka godrej ki jingtia ki shuki kitiar shat ter tiu bat ki marba mardi ki ba kum ka long yeng ka don kam e ha katai ka jelang ban IT ya katai ka yeng sha katai ka long me lapen kentang swado teman basan RB makri bat ha katai ka si lawan ban sakhilang do pusten ka seng samla umroi pelun usamla je arling do ujang sutri usamla sumar lang marwen bat ki we yudi ki dikhat jong ka seng samla umroi pelun kong kene ka por ko mta nak leng chini kum ka seng samla ni ITP kene ka khanchi ba phin khap yu new ribbon ba shwa phin yu kujat kene ka ying ka ba thamai ka chungpi kene ka ying kande ka nong kan pi ka chungpi ka ba phila ban pendon kam ka amar kata nak leng chini kum ka seng samla ni kerpat ipi ba pin pendon kam ho eka bat bandai ban sumar bat rangkat ke jingkir ko ke jong belai ni kerman skam ba kane kaing kan long shisha kata kanorin ke waskam rangkat baki kon ki kiti ke jong pi da kertang jong kesang samla nga IT pi no shabi fin pli kane ka dala jong kane kaing ke jong pi bok yang kun kisang samla pira tres tam am tang ta bor da jong pi re pira tre met sim pila tre pim per khat shu nam ta ka miet ka yong nam ta ka slap sim e pira tre dal ta men sim ka ba kluit ba pila long shat ki samla ki pila IT ya ta ka jing tre tam jong pi ba pinyo yo so jong ka jing job re nga long tang bri go baduk ngam doni e ki jing ai ki jong pi ba ki jing ka khu ki jong pi pi ba ai na ban ta ba ying ka sem ka jong a to ble dang ngam bu ki jing duai nam ta ka seng sam ba jong pi ba pi dang yo ya ka ta ka jing ya tre stom ka jong pi nam ne khmat pi dang la ban ai ta ki jing ka cham kum ka ne ka por ban ta ka sin ka ban pong pi la ai na ka ying nam ta jong a na duai nam ta ka seng samla jong pi pi dang la shu ban nang ne shi khmat pi dang la ban ai ta jing ka cham ki ba dam kam kum banga te ngam doni e ki ken tin ki ban ai pi tang ki ne ki tin ki ba khnyat nam ta ka rom ka jong play am ka seng samla kum ba PUE ngi dang dei ki samla ki dang dona ka bor jong ka jingmun jing perkhat namar ba bun hina pedeng jong ki para samla ki jongi ngila ban om ki ba dang dei hapo jong ka arfosnem bat ki batam mek arfos na ble sing ila abanong ba kidehi tang ki nongkit kam ki ba khamat e hande ni pen pau pat e ke jing sungu na mar ke jing long rang ba pat jong ki ne ki samla ki jongi ba wat apeng ke karta ke ba khna henry ka ba na kaliang jongi kum ki dong yalam ngi wer ngi khot ngi kentu ki kim ju ong em hot ki om ngi ni don rangkat ban ngi ni ya khmat ba phi laha kono kono ka benda ka ba na kaliang jong ko sing samla ka dot com YouTube bakamne kamde kesen ke bakhado henry nangnish khamat ngi nang ya ile shu kum kini program kumta ngi dang don kam ke jingirap ka jumpi bat ngi scam ru ba lada dang don shu kum kine ki program pi pinomino engi bat pini don rangkat ban ngi hot na kaliang jengi kum ka seng samla ha ka bangi le persang ban ya kerengkai paraki nokit kam ki ba khamat e kat ka jingyar jong kene ka chnong umro pelun ka jengi balada iwe na pedeng kiri orang ba ki bala bayang ka kam ka jam lada ki snok ti tang san spa shikli ban ya sei ka bomut ba ngimdon jing e ban pensiona ya kane ka kamle isnei ka bakum kane ka bakrau namar ba ka jingkai kelum ka jingi lada kumno ka bomut balda ki orang ba ki ba don ha ka government ki padon ha ka service kebamut ba ki la
ban ai san spa ka ko mut balak no ka pisa kan mi shadu ka lailak tam kata ka de ka jingkhen ka jungi te kan ayu pat yangi balada ki orang ba ki kwa banrat dingkhong lane ki para samla ki kwa banrat dingkhong ya ka jingjanjar jogi para no shishnong ya ka jingdup jingkerdu opo ka shnong brepelen kamdon jing engi balada ngi yesei tang mar spa kampet peta ka platan ka jungi kumta ka mut bangilala banle ikinika kamle isnai na wusnam shawu snampat